Upop Francis ula klat no nagani ka sla prathai ha ka step jong ka arpoi tri uyayong arja arpusan ha ka rata ka prapu prasnam hadien ka jingshitam ka bat khamslam yu la pentep ka Vatican ka jakasa bat trei jong upop harum. Upop di noyalam beningkong na pedangki Latin American jong ka Roman Catholic Church bola sha jet kumupop hausnam arajar khatlai hadien ka jing no upop Benedict khatnriu. Upop uladan hapadeng ki jingstam giba pair giba banya haki khat ars nam bola syakri para ki kendiat sngi udang sukot na ka jingpang pneumonia. Katkum ke TV channel na Vatican laong Upop Francis ula khlat no hakapor nyolai pusan menstam bar ka jingjet yo upop bertamai kan longpat hadian khatsan bat arpo sngi. Lakhayo Upop komu Jorge Mario Bergoglio ha Argentina baudi upop beningkong na Amerika. Lajit yu kumu pop haka khatlai tarik ulber arajar khatlai bat ki noelam balang ki yu kumu bre ubadon ke jingsngo na ka benta ki badok ula shimti ya ka kampop haka por bakaladon ke jingno halor ka kam thombor ya ki khna bat ke jingya pat ya pra hapdeng ki bor penyat ka Vatican ula sha jet kumu pop ringkat ke jing khmi lenti ban wanra ya ke jingbet jingrenti haga jing traikam ula syakan tho bau don jing thmu ban pendu ya ki jinget barem bagi jing pen sngo bau dei ban le khambon ban penwandor ya ka balang balapalat arhajar snam hapdeng ki jing yele Upop Francis ula pau shakhmat da ka bala ban tan pat ba haki jing le jong u shakeleng giri ka perthai ban kentiu ya ka jing ya kran yasok ka jing nget bat ban don hakaliang gi ba sha I ben kum ki poiwer nalor ki weipan hakikat arsnam ula penbet penrenti ya ka kenrum kenram ha Vatican bat thoru southly ki jing hikai ula let jengo hadu enro pesan teli kiri ke perthai bat pen kentang ru kumbap kendai spa ngot ki riu khut Upop Francis ula persyang ban wanra ya ka balang harengkat ka long kaman jong ka perthai bamenta bat na pedeng ki rai bakong san ka long bola sya ya ki lingdot niam ban kerkhu ya ki basongkha para senrang ni para kenthai bola thongru ya ki kenthai kum ki noelam haki office trai kam ka Vatican Habatin, pej bahagi ki shop plus F. Ka plus F? Haka bam bangi bam dunaki eki batte ye kamet. Namar kata habathiru atau kau kamlu ka umpnyang kadut pej ya ka shop plus F haka jingsom. Yaki nutrient kum ki vitamin bat ka ayen la icon diat bat ka bathau bha kam kta I ka dur jing ki mar bam ka jing mat lani ka rukom shed yaki. Balehi panai kita. Kadon ka we ka jing mentoy ba kongsan. Ka kot ka kia. Ka nutrition bakam bha ka jing im bakam bha pendon kam daki mar ba madon ka sharp plus F menta kasni Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya